Let's say gandai kasian ke beningkong ya ke benyo ban rakhe ban penlong i ke umsning Springfest arhajar arpusau da ke jingtmu ban penlong ya ke ni ban kersyan pisan ke benta ban thiet jaka ban shnai ke ying sam shana ha umsing proper e hene ke janmit jong ke arpo tarik ubnai leber arhajar arpusau kino yalam jong ke umsning town dorbar uba roki kella ubade u chairman bat kino yalam jong ke dorbar shnong umsning proper e ke bakentup ya uba Angel Star Konghat ubade urang ba shnong jong ke umsning proper e nang tau ba Ruben Lingdo ubade secretary jong ke umsning proper e bat ka kong LB Dress ka bade ka no hikay ki long kemi ban pin iriam itenat ha kati ka sngi haba keren syakilat pathai kubor kinong keren kla pentip syaki ba banadu lasyai ka sngi jong ka arpui tarik ubnai leber arhajar arpusau on pli perdai ka umsning Springfest arhajar arpusau ha ka sien ka beningkong da ka jingtmu ban penmi pisa ban thiet jaka na ka benta ban shna ying sam shana ha ka shnong umsning proper e kumta ha ketika Springfest arhajar arpusau kan donru ka fit kidukan bandi tiar beper bat ke jingyat pen iriam itenat jong kilong kemi bat kiwe kumta kinong yalam kia weri ki ba bakin yawan ban sakhi ha ketika sngi Springfest kadai na kamta ka way ka snong kata ka ba way ka snong ka ba po umsing ka lorbar bikat ka snong umsing proper e halor ka jing thiet jaka jongka ajing dei ban sna ya ka ying sam shana jongki khun gi ti jongi kadai na mata ka dau ka plan na kalyang jongi ka umsing tang bar tangkat pakador basnong umsing proper e ila dep hadu kani ka stage bat haju upon na kalyang jongi ka umsing tang bar te ni ai ya kani ka NOC saka umsing proper e halor kita kimat kijing don kam na kalyang kasnong te klem dadon kano ka jing khonyo na kalyang jongi ka umsing tang bar baro ni rai lang ban ai ka way ka Springfest namta berpeni fun namta berhit ya kata jaka. Te nak yang jongi tom sing tom dapat ikut pak yawer ya ki pak jong ka riboy baro ki ba don kecing smotenat kecing dei bakani ka Springfest jongi ban i lai jong khamat ki bon ki program hakani ka Springfest jongi kum ki nong rai ki nong pot ki nong tem bat haju opor nak yang kidon ki Mrs. Umsing Springfest kibangin in pelong hakani ka jaka desai sin ikot bat yawer ya paro ki ba jong ka them riboy bat kumjuru na keleng jaka kin sabha ban wan pet dalade ban wan kujat dalade
ha kani ke jaka ka bangi la patre nam ta ban penlong ya ne ka spring fest nadu ka arpu iterik arpu atrik hadu arpulai iterik ke ka siput ka te in halor ini I benta te sai sisien nakaleng jong ba bengkas ba urang ba asnong jo proper e di dan lang ini raga ba sore di khot ba dewe di ba baro bakin wan ban sakhi dalau jong hikmat ya kini program jong ni bangin pelong nadu ka arpwe hadu ka arpulai iterik daun akan ni kapor kaban kong so ban ai play ya ka using taun lebar ka ba dei ka wei na ka body ka ba bat ya baro ndru tili kisnong ka ba apo no ka using proper bi lumpi using limo man ka ba soalan de baka patarim de ka jing luit mensim jong ka using taun lebar ban sha ini ban pelong ya kan do using spring fest na du ka arpwe arp lai tare kalong kumba dei ka Salman Sukmat la patai nam ta bang ni chaka te agani ka si kin don sibon ki jing ele kai kum ka hausi kum ka lucky draw nang ta ki nong tem nong put wi te ki bam chen rai bat wi ki jing ele kai nam ta ki na te na ka leng jong ka dor bot snong ro sa sin ka khot wer sum hai ki paro ki bana jan ban na jingai ba pinuan ban sim benta ban saki ya kan ka using khas ha ka arpwe arp lai te na ka leng jong ka dor bot snong sa sisen ke ai kuble ya ka using tahun lebar ya ka jingha using kam ba ka boleh sebut kanai ka loktan ka jing pen kre jong ki nokmi ki jong ni bane shim ta ha ka merses sning fest ka ban long ha ka ap arterik ka pon yu ba je jami te kum ka jing ai men siam ki ne ki lokmi ki ba et ki jong ni karpat ni aware e phi baro pa ba ba pinwan sakhi but one ai men siam ki ha ka te ka sni nang ba ka te ka jing Simbiang kenang ba to tu nang lebiang lilera to nang baki kinyo man sim ka program ka ni kan nong ka ya bet ya ninti bat ikna kila ban batai kendiat ni kanung ki na sim bantai kita nang ni ka dia kop haduk mentahi bla register ki dan haduk khat riwun tekin lang don kin ban wan ru bisa ya kata yang sepenting